Kani ka Akashvani Shillong ka khubor pan pulidai Alvarin Karon lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Ka Sarkar India kalapan kan maubiang badan kam ban kampan thandaya ka jingya kan at hagathan West Asia hadian ka jingsha hertma ka jahat khai ka GFS Galaxy ka bakit ikinong India ki batraya ka tiga jahat hajan ki rut duriaw ha Oman hanin kasngi. Ka DARPG lani ka Department of Administrative Reforms and Public Grievances ringkat ka jingya trailang bat ka Sarkar Meghalaya kan penlang ya ka National Conference ka ba arsngi halor ka phang Next Gen Administrative and eGov Reforms ka ban sedang na do matagasngi ka khatlai tarik upnai naitung ha Shillong. Katnat ka bakhmi ya ka long kaman ka sunbneng ka India Meteorological Department IMD ka lapantip lupa bakan don ka jinghap uslap ubajur bat ubakham jur bha hakathan shatay lammi West Bengal bat Bihar haki ar laisngi ki banwan bat ka jingi kai banyale kai golf lane ka learn to golf ka blane south ngi kanthi kala kot no hatura hakasngi sa jan balala ki khubor ki babnia. Ka Sarkar India kalapan kan maubiang badon kamban kampan thandaya ka jingya kan at hakathan West Asia hadin ka jingsha herthma ka jahat khai ka GFS Galaxy ka bakit ikinong India ki batray hakatay ka jahat hajan ki rut duriaw ka Oman hanin kasngi. Daka bapanram ya kani ka jing herthma katnat ki kambari kalapantip ha ukurwo bana ki khatway mut kinong India ki badon haka jahat layo pelai em hadu menta yaki shiphangut katba uway udangja. Kalaya ru baka Indian Embassy ke badan ha Oman kadang buat dia nya ka jinglong jingman bat kadang nya trailang bat ki borsen syar ka Oman ha ka jingwat ban pelai im ya ki badan ha ka tega jahat pela sya herthma ka India kala ai khublai ru ya ki borsen syar ka Oman namar ka jingarap jongki ka India kala pan paru ya ka jing snokya halor ka jingai biteng ki jing herthma ya ki jahat khai ha ka ni ka than kala ban jor biang ya ka jing don kam ban pendap ya ki jing keren ke barang ya shakhmat ban wat ya kalanti jing suk khnang ba ka jing suk kanon phai biang ha ka ni ka than ka DARPG lani ka Department of Administrative Reforms and Public Grievances ringkat ka jinga trailang bat ka Sarkar Meghalaya kan penlong ya ka National Conference ka ba arsngi halor ka phang Next Gen Administrative and eGov Reforms ka ban sedang na do menta kasngi ka khatlai tarik upnai naitung ha Shillong. Menteri Sarkar Pedeng Dr. Jitendra Singh bat Menteri Rangba Conrad K. Sangma kinsa ai jingkren hakasngi plie ya ka nega jingalang menta kasngi. Nalor kini arngut kansa danru ka jingkren na kalyang ka Secretary jongka DARPG ka Nivedita Shukla Verma bat Chief Secretary ka Jilla Dr. Shakil P. Ahmed. Kumbalai spa ngur ki delegate kenthop iki officer rangba jongka Sarkar Pedeng ka Sarkar Jilla ki District Collector ki Nong Thau Ain bat ki Wede kin wan syakani ka jingalang. Hakani ka jingalang on pen ki kam ki ba la job ya ka khusnam PM Award ki project ki bala job ka khusnam National E-Governance Award ki rukom tre kam babha tam jongka Jilla Meghalaya bat ki kam ki bala karshan da ka DARPG hakathan shatay lami ngi. Ki phang bakong san ki long ka sanchar khadar ka bapandan kam ya ki core digital ka cyber security ka jingpan tre kam ya ki kam sarkar ka koit takhya ka pule puthi bat ka roi ka par hakinong kendong ka jing thmu jong ka ni ka jingalang ka long ban pen shlor ban wanra ya ka jingkala haki buit tre kam kat kum ka jok bamenta na ka benta ka yo ka kot ka babha ka sanchar ka khadar ka bakham sok bat ban pen shlor ya ka jing pediang ya ka jing start ka jok menta haki rukom tre kam Kathmuru ban pen bha shu ya ka jing pen tre ya ki scheme da ka babu ahmad ya ka bha ka miat jongki nong shong shnong Komshi benta jongka jing rakhe ya ka lengkhu sngi yap ukhlawat kari utirot sing ka baju rakhe man la kasnam ha ka khat nyau tarik ubnai naitung ka hima nong klaw kalapan bena ba ka jing rakhe menta usnam kan long ka ba kham kerpang ha ka ba on sapan kut ru ya ka jing rakhe ya ka jing dap san spa snam ka hima nong klaw ha ka tai kasni Lapan mi ya kani ka jing pen benada upa PMs imli ha ka jing don lang jong ki dukhat jong ka hima bat ka komiti ka bakhmi ya ka jing rakhe kahima nong klaw kala thu bakin don buon ki program kerpang ki baladap bu lupa na ka bentaban penkut ya ka te ka jing rakhe dap san spa snam ka hima ka balaya lashis nam menta ha ka lengkhu sngiap utiro sing menta usnam ka hima kan le buram da ka bala ibu sentiu ha umat dor jong ubadan ha madan mot tirot ha mairang mission Kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor.
Naka station jong ka Akashwani Shillong in peteng biang bat ki khubor. Ka Meghalaya katahanin kasingi kala dep sam hadu khat nyau lak khat nyau hajar khandai spa khat nyau tali ki enumeration form hapo ka special intensive revision SIR arjar arpun riu jong ka election commission ka India bat kani kamut ba nyau pulai point iway percent na baru kinong tap vote haka jela kila dep yo ya ka form ban pendap ya ki jing tip ki babnya kat kom ka SIR kani ka jing lom jing tip na ka wei ka yeng sha ka wei pat ka balas dang na do ka laipo tarik ujaliu ka thmu ban penthamai ya ka electoral rule da ka ba pentik nai ki jing tip jong kinong tap vote ban penrung ya baru ki ba dei hok ban tap vote pat ban weng no ya ka kerteng jong ki bam dei shu ban don haka thop ka Meghalaya menta ka don hadu ar pulai lak sapu khandai hajar hendrius pa sapu san ngot kinong tap vote but haduk menta ladap ban bu jing tho haki core digital ya khatlai point prapu khandai percent na baro kinong tap vote haka jela katkum ka jing thu na ka office jong u chief electoral officer la penbet hadu lai hajar sanspa san poingot ki booth level officers BLO ban pentrei ya kani ka kam haka leng ka jela man uwei pa uwei UBLO upe ya komba ndus pa andripu arngot kinong tap vote but haba khain kelum man la uwei UBLO ula ban sam komba south pa prapu south ki enumeration form Kinong yalam jongka Jaintia Coal Miners and Dealers Association JCMDA haka khatwai tarik u naitung arajar arpun riu kila penlong ya ka jingyalang ban ya merging mut halor ka kamti dewyong ha community hall ka Kliriat West ha East Jaintia Hills district kapang pedeng jong kani ka jingya phliu jingmut kalong udawyong ulong ka pliang ja jongi kawai ka sur kawai ka jingmut kawai ka lenti da ka jingya tali ngin job Hakani ka jingyalang lawan nation benta da ubakar men Shilla MLA ka Kliriat constituency ka Kong Santa Mary Shilla MLA ka Sutunga Saipong constituency ki MDC ka JHADC kinongkit kam ka JCMDA JNC nalor kiwede Habakran haka jingyalang ka Kong Santa Mary Shilla ka lapan singaw halor ka jingya kendu jongka bat umentri ka Sarkar India halor ka kamti dewyong haka te kathain da ka bapentip baga jingya kran kalong ka basaiso nalor kata kala ong banle ya ka open cast mining haka te kathain kalong ka bajenjar namar kala ban kata ka mariang bat kumta ka khwi lenti ba da ka jingya trailang bat UMLA ka Kliriat kinla banwan ra ikila kilenti ban sedang biang ya ka te ka kam haka te kathain Nakaliang ubak kermen Shilla ulaong ba habati iki marpo khandau kalong ka bakongsan ban pen bahabiang ru ya kamariang da ka bathong dieng ni ki wei pat ki ja jingthong ki ba pen bahapat ya ka khandau Katnat kabakmi ya kalong kaman ka sunjneng ka India Meteorological Department kala pentip lepa bakan don ka jingha uslap ubajor bat uba khamjur bha hakathan shatai lamingi West Bengal bat Bihar haki ar laisngi ki banwan katkom ka jing batai na ka IMD kala bandon ka jingha slap kabala ban sapriang hakaleng ka jela ha Arunachal Pradesh Assam Meghalaya Nagaland Manipur Mizoram bat Tripura hadu ka khat pra tarik unaitung hakaju ka por kala thuru bakala don ka jingther usla ubajor bha Hakaleng ka Meghalaya bat Uttar Pradesh henin kasngi. Kajing hikai banyale kai golf kabala ne south ni kanthi kala kotno hatura hakasngi satjan balala ya kane kajing hikai bala karteng kabakarteng learn to golf lapan long da kajing thmu ban penyar ya kane kajing ele kai harilum garu hakaba om jarakham yo ikot bandon ki basmat banyale kai Hakan higa sien layo I baladon ki nongwan nation benta hakan higa jing hikai nadu ki badang hnyos nyam karta hadu ki balas dang no temen wat lah pedeng ka jing pentut jang kamariang lapen long hakan higa jing hikai ya le kai golf daka Tura Golfers Association ha Durama Golf Course hapo ka pelau jang ka BSF 200 Battalion ha Dana Grey Tura lapen kot hakan higa jing hikai daka jing pen I ki sap ya le kai baki nong Shimbenta kilala ban pentibit ya di hakitai ki sausngi bat katung ila poisha ka bakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong sa shipor ka ta ka por prabajing inya so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ka tin hindi ka ban bot pada ka khubor ka tin pareng ka por pra khasan minute kani ka dai ka Akashwani Shillong snga ban ab iki khubor na Delhi